Batisi TV, Lawan Rashapi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Ka district level horticultural harangkat kajingetre lang bat ka Hills Farmers Union Southwest Khasi Hills District haka kanreu tarik uno pra arajar arpuar kalapan longi kajinge ko pen I ki marrep ki bamshem la penon kamban ai dawai hapo kane ke district hagane kajinge ko kumba shispa san pongut ki pait nong rep ki la wan bani shimenta bat na pedeng jongki kumba nyu pongut pat ki la job ya kane kajinge ko na ki jai jor beper Lapanlong ia kani ka program Hamadan Dorbar Hall Maukerwat hakaba UMLA jong Maukerwat constituency uba Reniktan Lengdok Tongkhar ulalong ukongsan. Hagani kasngi lai don langru u EAC ka Southwest Khasi Hills District uba S Marwen uba Commander Shangpliang President jong HFU batu Dr. Bramley Lengdok lembat kiwe ki officer. Pagnayan sing chapti. Peru, siapa South America, banyak bikin nongrap situ, nama ba, kadang oil spill mo ka ngam ka wika jahat ka bakit kumpanyang bakala pilot shaki coastal region shaki rap shaki nongrap ki bangki dokha ki nong tong dokha bagi nongrap lekin kumpanyang ka bawan po duriyaw baka kala ta kalian kala kta lot yeki dokha yeki nong tong dokha badi ki ba rap te ka jinglot ka ba ki pau hajar spa klur baga hap CEO ta company na ban compensate ki brio shito tingi pay kumno ban penbahaya kemariang kumno ban yarap gitu ki nongrap ki basyong hajan duriau ba gitu nong khwai do te po ka south ni wan sene na marba ngidon ka project mangin kwa ban peniat bat ka seng nongrap jangi ban thung deng ha ki klausel lan jungi ha barak we ka state te adon lang bai ba command shapo east but west Jante Hills te mata sngi I ba command yong yale no shene sha pa southwest henry kini ki jakash ni ngalawan nado ban shwa aku po dang don I mahopeng ru wan le ka research menta ka PhD jonga ka ba pe ya ka jingkhang jong ka Supreme Court logging ban kumno ka kta ya kini ki than baro ki shnong tu ka por non don tanga we district tanga West Khasi Hills but kumno ki jingpen tre kam jong ka IFAT jong ka Joint Forest Management ki arab ki shnong ki ba yo jing arab ba ki shnong ki bam yo jing arab ngang su thu ba ka tu ka jingkhang od deng ka kta plat ya kinong shong jing iskini ki than ngado 1996 hado 2006 nga pe ya ka data timenta pa nga kwa banong bang idon ka project ka bahe bangin pencengam me ka mai mariang kamtam ma ni ka jingkela yo ka mariang ka bala palat no hakini ki sipawar posnam mdei tang ha gari jungi re balawe ka wi perthei kani gadi ki ong ha ka tin pareng ka climate change tingadang shuwan na ka ta ka jingelang jong UN baka host ka sarkar jong ka Egypt hapo Sharm el Sheikh ya ka COP bagi ong mo ka Conference of Parties ka jingelang jong ki parties jong ki shispa khandai pho santali ki minister ki president ki prime minister barawe ka perthei ki kendo ha ka wi ka tunom banya kran kumno banya rap iki brio kamtam ki brio ki nong rap ki ba shong ha ki shnong ki baret ki ba niap jelop no kan la kiyo kan ki durion nama ki la sang lut ki lom maka shang jung ni sedien shaka shapo Antarctica shapo Arctic kelas dang gitu ki ki lom ki glaciers bangyong te habakan gitu ke duriau kan kiyo kan ketalut ya paros lop ke perthei
te kiakran kumno banyi rap gitu giri ki bala ngam ki ban sangam jelop but gitu ki ba ka flash flood mo kum balong pa Pakistan palat silak san pawajar ngot ki beri ki layam pa Pakistan ngatip seniru bom muslim masih page na po social media ngai i ba bon kinong rap kila do lot ki mar rap jong ki mar bola bom palo slap kala kala pla kamar yang haja ba ne henry benai wan haka stayo artayo bom ko ba de ban ne henry benai te kumnohi kinne ki marep jungi na kai kadawa kala kane kamariang hadu kanne handai kanang snew shu shakmat rengi di ban wat ki boy ban ya dai ki nong rap na kane ka ndai tang na ka klam ka ba ngla ba tai man ne handai na ka jing do nong ma ka jing jilor ba bom plau slap ka wei kadawa ka dei ba ka prathai borok away u khon men reu ula le beng ya ka mai mariang ka bala palat no hakini ki sanpho ane shispa snam na do bangi one kataka industrial revolution ban jetlot ban pralot kat badon ringim perkat yaki bansa one yaki khon ki sieu ki khon miao jungi yaki kin bam dak e perkat hado man ta kan ga juk jungi kelas neu kat ni shpau arpau laipau sanpau snam ni kan lokum no kinang em ki khon jungi ne kin long kim rau na namang ha perkat ya kata ting sutunat ba kan ke project ngin ya trilang bat ka Hills Farmers Union kan yarap ikinong rap jungi bakin thung iki dieng baki jing rap lu ka agroforestry ndai ban thung tang ki dieng nya bam ni ki e ringin hap thung jing thung ru bat ki dieng ha ban ki lai ki jaka khnang bagi ki dieng kin pen ben bangi cloud jingi khnang ba kan bam kan ka slap ru kanum pra kalum kanum tuoj kanum dan ka flash flood ka ba kata ka ban penjulol lot iki jaka iki lengkha jungi rangi thong de ki phau lak phau klor tu ki diang he ki lom selen kham tam show west jungi ki la palat ki lom selen pinda page na ka Google map na space ka west has hills te kala long palat ki jing selen sampai si jantiaro ki don ki selen de ba ka don kumba shilak arpau hajar hektar ke jaga ka bala selen ha ka state jungi perkhat kata kalabun ba te ngiri ban long ki perkhat jingai kan rangi ot ma kana yu dieng bang don kam ni ban thung par phau tu li na ta ki khon ki siu jong phi ot way thung shpho kum ta bai te sikiri bon li ki prathai ki sarkar ki IPSA khamta mi ki ni ki ri ki bala julor banirap yaki kata ka loss and damage fund ki kran ha ka UN aku tu meeting mengenang syuan hendai katno ka ta ka pisakin mang ka kiong jingong ba it's very easy to destroy ka subhaban penjot hendai ban restore ban thung pat ka sitom na pin thung kum ki dieng apa dar sang ka mouse dah ba ka condo ka jong ni ka ba shong dor tam kala tu do cha than bangla ne cha than asam phim don cho condo ban thung ki dieng ro sitom na long to ka long ka rish yap cool desert kum belong chapo cherpunji chapo sora tenga so komen ba ngayu I kan feed your children with poison free food ngiri ban thung ru ngiri ban rep organic ka ba ha bat ka mariang akan ma u sa kian kumar ong ba kumno ha ka megla ka jelei kan cancer kata namar bangi asdang ai dawai kini ki sem ki balaya ngiri mentapat ka sarkar ka promote ya kan ko organic farming kan natural farming hendai hawat pat kita ki fertilizer ki belong natural fertilizer ki bam kata ya ka met jung bri da ubam unum yak cancer hendai matam le man ka thliu yeng dan bet bapang cancer hendai hab le sumar pat savelor sa apollo sa ki phau lak ni penlut aman lak thliu yeng menen ngadang war yeng upar lo jang ba khlat ta yak cancer dang sa phun news nam wa khlat ki khon lai ngul dan kum ta kan man la ka yeng ki samla jungi ki la nan khlat te perkhat la ki samla jungi ki yap no ha ki sha bakin poison post nam kan no kum no ka lawai jungi ngin hapal pen kelai kan ni guru kom thung guru kom rap guru kom bam jungi ba guru kom hikai hi khna na do bi dang ret te I ko ban ni tribal phi te ka kamram junga ko mo advisor ka ban advice ki ni ki president jungi ngasutnat ba menta kidan khatwai tli ki circle pidon shispa arpau tali unit hakani ga thanjung phi kumba shipo hajar ngot ki member ngiri bani tali ngiri bani pen klang ngiri bani trelang ba ki nongrap bat ki ki state ru ma ki HFU menta ka don ka jingate ba ki state sha north east baro pratali te kan da poi ka membership jungi kumba sanlak sarkar India kan da sngap khamtam mi ka
ka policy jong ka minimum support price ka jing sha ot kilo jing nong rap jong ka bala da ki post nam balai kim lai e kata namar bangim don ka jing teli sok bhaban pan pai kum bagi sele ki dole men shwa divide and rule pan pai pan pra sa sanshar la be hendrai ding teli pan with one voice take a policy jong ka government MDR kan kala namar ka state jong ni da 80 to 90% prapo la khandai percent do nong rap dia kata ka vote bang ka bahe kinong rap kinong thebut te pihak perkhat dia kata hagrin dia berak wei do kinong rap kide ki bapen wan rai ka bam ka di ha ka ki me bam jingi da ki yap kinong rap baro hai kinong shong hagrin dia kin yap nanong ye thiet ka bam ka nya China na bilap na ri Amerika ni la yap ta ka daw ngi dia pen klan ni kinong rap tenga bu ini tu ya ka sarkar ba ka pen biang ki jing dawa kinong rap kembali la ongi presiden jongi bat ba phi ru phnyeri ya da ya ki ding ya ki lum ya ki wa ban pen khoj ki plastik ka ba ngas ban yam ya yang mai ba khama nang teng ya pe kel ti ka chebale ki plastik sura pitep ki plastik ki rung ha khando joni ki kelam ki microplastic ki poi ha ka met jongi ki bam ki masi ki bam ki blang ki bam ki dokha ki poi bang shi ka met jongi kadan ka research ka ba pen ba ki microplastic ki nanoplastic ki ba ki khma jongi ki me ki la rung ha ka snam jongi ki pen kelai ka met jong brio kata ku kom ba mla ban yo khon shu kan sapoi ka por ba khun man rieu un sadu jaj ha ni ka thai tang na ka daw bangi pen jabo ya ka mai mar yang hadu kan ni ki wa do ki ra ki ni plastik sadu riau te ki to ki do kha ro ki la ba me ka ni ka baro la dap da ki plastik sudah henry shaniru te snobha da care ya ka mai mar yang penduna ki ni ki kam plastik ra di pla yo wa pendan kam ki ni ki single use plastic but PA ye kemaryang do kan yarap ya pi kublai shibon hoat wala kalong ke jingdo ngala yo ke jing ya kren markmat berkinong rep ya ka baki batai ba ladangi persang ban rep klam da wai lada dei ban yo nong lada ai da wai lengi onong sispa lada om ai da wai yo nong tang arpusam na lai phau tangka tingi su thu ya kata ke jing sitom jongkar komrep klam ai da wai handai kalong ka bar kam hadu kata bargaju pensulur kalau dari kepor, hagaba ngin rap ya kijing rap klam ada wai, bat ngin la ru ban test, ban identify. Nah kalau yang permen kalau rekam mesim kia bahai kene, bangin la ban certify, ban ai ke certificate, ban ongki nueu jeng bam udah ujuhur ubah klam ada wai. Kalau ngin rekam haduk kata-kata bangin yo kata ki organic food. Hakada ka juk mentah kiba bon ba ki breu kiba la khambet hakayo hakakot kim da kuslai e ban siu ya kabam kiba bon ba ki breu kin siu arsha la dengan tip sisa ba udai juhur uba klam aida wai hajaka ban siu sampho tangka la da siu no asispa ro kiba bon ba ki ban kemen ban le ya kata kalong ba kadon kam kumbangi tresitom hakalangka kadon kam yangiru ban tresitom ya ki ai barok bangin yo ban yo da ka masuk ke AKA ru rese kam da bang than yo ro ngim yo da ka masuk om judon wei ru breu ba pinyo I ba urus pa pinong urus pa da ka masuk habban tresitom om judon wei ru ubastat uban sustat hi iba Bramley Dr. Bramley pinyo I ba pilos go to ka surkran yo I bai la long ibala stat ba hadu kata-kata pi berkat sustat hi kan tresitom no ila habban durut ban tresitom yo de ban sayo ka jing stat ngidor kam hadu kata-kata ke jing trelang bana kali kinong rapro ke ban me sha office ban kali don ki sembai ayu na pedang ki jaj ban riu barok ka state jongi ki babon tam dei ki paj ba nong rap hakaba prapusan persen ki dei kinong rap prapusan hadu khandai persen ki dei kinong rap ke ban ka state jongi ngila dei berso sorong bangidon hakata ka krup ke ba klan bortam ka krup ke ba hetam bar kawai de ke ba kum kinong rap ngin dei berso sorong kalong ba lada mapi fin sangeno bandrep lada mapi fin sangeno banom ai bamshu kini ki babu bayale officer baro siap tangan baro koi om mentoy kita kajing yok pisa om mentoy kita kajing yale style bi shong office ki bayalong babu yang sahab baro lara kinong rap ki ongin sangeno bandrep ngin bandrep tangela de ngin nomrap sho bandi ngin nomrap sho ai ki wei ngakwa banoi pi kata kadai kajing sedang jo kajing jenjar ka perthai
ha ka bangin sayap tangan barok lalaki nongrap ki long selfish lalaki nongrap ki perkat tangan lade ki ong ngrap tangan lade tomat mon situ kini ki babu ngrap taman biang lade ngin subam taman biang lade kan dei ka jinjen jarba ka pertai barok kawai mari ubriu ka don dak deki we ki doktor ha ka terat ka kot ka kia hanrei ha ka bayadai pada bat ka veterinary ki dei ki doktor ban sumari ki jingri ki jongpi tete kemut lada pimris nyang su Pimri siar syu nyap khang talano ken itu office. Ki hablek no ken kin le ayu kin dawan trail kin le ayu kin tu office. Menta lada umdon nong rep syu ujur ujab. Lada umdon rep pan umdon nong rep biskot kin le ayu kin ko horticulture department. Kadon nak menta jong pi ken. Tingi ni kwa eta bapin connect. Bapin ye kendu, bapin ye keren. Ya kata ka jing yo bom yo kam le. Let's say pito application, pi kwa poly house, pim yo to compare. Thọ si thọ kan pikwa sembai mentau senam pimyo mlilai thọ si thọ pet ngan mata yepi ka sarkar Meghalaya ka jongi ka depend ya ka pisa ka bakambun na Delhi namar kamdan ka revenue sumudur menta lada ka Delhi kam ai pisa ya ka jela ka jongi bat ngin ong ka sarkar Meghalaya kan ong oh ya dep satu ngampan pisa syu namar bakam ai mana bandu nong kadunong ka Meghalaya mentala dama pi kinong rep pdali thok ko application sisin hapo horticulture pimia piang oh ya dep satu ngam treli thok syu namar ba kim ai hiru te mana bandu nong ma pi am ka department lekan le ayu ka department leki don ki staff hang tu ki bantrei ki don la ka jong ka tulok ka dinam ta jong pi wat nom takadau pi ngakwa ban hikaya pi ya kata pi di ban su thu ba ya kata bakum no ngin hab ban ya trilang kan bar kini ki department balai usnyang uyap klam balai kisi yar uyap klam pimpat ju ai inject ta watak sisin ro pimpat ju ya lum kum kinong rabat nong doktor wan hakasinong jongi ngidon kata teliki konsnyang wan ai inject yaki kenang bikin light na jung yap klam pimpat ju le ya kata sisin ro teng ladawan doktor ro pimya tre bania ai inject tingi haban hikai bhaya pi kinong rap ya kata pia perkhat ma pi hi ai ki marap bengin rap thamai ki egi jingri da kano ka benta ye kita pi haban ya shong meeting ro ken chisen ro ya perkhat paramapi dan pi sapa ken bakum kinong rap kini yu i bala dengi rap yu ta kan wara kentiu ka rap karyang sya kinong rap jungi ka than jungi mar haman bangi let ngi geli hato kinong rap ji long meeting ki ong em ji long meeting te kum no ken pin tang ban ban thu igi jing e ro pimla ban thu pi ban ya tai ken paramapi kan nompat biang bangin ya lam ye pi kinong rap tang ban ong tongin ya thu e ta jing e kampat biang tangkum ta kinong ya lam jong ke Hill Farmer Union hapo Southwest kedi ban simro ikalenti kumno ban petin lenti kinong rap da kano kalat ban kentiu ya kata kayo ka kuat jeng nong rap hadu mentangi duk sisa ni duna kayo ka kuat kam simdon kata ka jing penlilat nong pet da kene ka benta kenang ba pinyo nong li jungi kum ki parano rap ini terli ka wai ini trelang hakino gino ki kam ki bangi dei merle kumbang ala ong onom don uban wan batai ya pi onom don uban wan anjing mut ya pi ban ong le kumta kenang pa pinkiu hagarap karyang dei tang ma pi dalade bat kum kinong ya lam jong ke Hill Farmer Union ki bala ban le ya kata sa sisen kasoban ai kublai ke department ke bala penlong ya kene ke exhibition ya ke bangi layo ban trelang bat ngej skam banang ne sikman nginang yo ban trelang na ke por bat ngikwa dakwa sisya bakum ke department kan pet lem kham tam mo ke jingdon kam kumbalai ong mene ki sembai kini tai kat badon deben pentip sikinong rap lada lapoi sembai ya thu lapoi tauta lada pimi itu ikinong rap ro pentip sikinong yalam jungi kin sabatai maki ngidon ki nginong yalam haman lagi snong ki tau lakano kono department ngam ong tangi ka horti habaro lada ka veterinary gadon ka scheme lada ka soil lada ka irrigation lada ka fisheries kono ki don ki scheme sisya nam tab dong rap pediban kontak inong rap bala pim itu inong rap phone sikinong yalam gijongi kenang bagi laban poi sikinong rap pumpkin dingdong ba your first prize day grill dalin yendo ba yo ba ari day trailang kadi ka trailang PG ending